aingu U Blei lingba jong kani kapor bat ka klip mat jong kani ka step ko menta. Te lingba jong kani kapor, lingba jong ka Good News TV. Ngin wanlam happy ya ka kubor step. Bat ka kubor na Ka Ktien ka jong Blei ka bangin yo ban ya puson lang. Lingba jong kani ka step ko menta. Kalong ye ka bangila ban syem na ka kitab Jingpynpaw. Ka lenong ka balai ka dekot ka ba arpo. Ka kitab Jingpynpaw ka lenong ka balai ka dekot ka ba arpo. Ka Ktien ka jong Blei ka ong. Ha kmi ngayeng ha ka jingkang bat ngatiet. La daw no unoru unyo sngow ya Ka Ktien jonga. Bat un ple ya kata ka jingkang. Ngan wanrung hapo hau. Bat ngan ya kawai miet lem bat u. Bat ma u lem bat nga. Tu ngin ya pendem ha ki jing duai. Ngi aingu ya meu Blei uba imbat u Blei uba shisha. Lingba jogani ka por bat ka klip mat jogani ka step ka menta. Try Jisu ba iet bat ba isnay e. Meyo i yang iwei pa iwei tang ko mailong. Meyo i atry Jisu ba iet ilaw jong syakri jong meu ba yang hang ne ban pen ko ngo yala di try. Manya sam ya ka jing shisha Ka Ktien ka jong me try. Lingba ka kubor step ko try Jisu ba iet. Try Jisu ba kodor na margata ya Ka Ktien jong me aingin sngaw. Bor jong ka hangi. Keren atry ngin sha skor. Melong U Blei hi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ngiapan da ka jingait ka baskem. Amen. Para bangit ki biit ki jonga kani kalong ka benta ya ka bangin ya puson lang lingba jo kani ka step. Ka kitab Jingpynpaw ka lenong ka balai ka dekot ka ba arpo. Bat ka pangpedeng ka mangalabu kalong U Jisu u yeng. Bat utiet ya ki jingkang ka doknut jongi. U Jisu u yeng bat utiet ya ki jingkang ka doknut jongi. Para bangai ki biit ki jonga. Hatu ngilaju perkat ni em syapang ki jingdon kam jong ki jingkang haki yeng ki sem ki jongi. Ki jingdon kam jong ki jingkang haki yeng ki sem ki jongi. Manla ki yeng ki sem ki jongi. Ngidon ye ki jingkang. Ka jingkang kam ra syongkai. Ka jingkang kam ra syetja. Ka jingkang na syakmat jong ka yeng. Ka jingkang na syadien jong ka yeng. Bat hamanla ki kam ra ngi pendon kami ki jingkang. Bat ye ki ni ki jingkang na markata ki bangi pendon kam. Ngi plie ya ka malagasngi. Bat ngi kang ya ka malagasngi ondala de ka porban kang. Bat para bangai ki ba iet ki jonga. Lingba jong kani ka step ka menta pat. Ngin ya puson lang bat nga. Na kani Ka Ktien ka jong Blei. Syapang ka wei ka jingkang ka ba don kam tam ha ka jingim jong i ki bangai. Bat kata kalong ka jingkang. Jong ka doknut ka mynsiem ka jongi. Ka jingkang jong ka doknut ka mynsiem ka jongi. Para bangai ki ba iet ki jonga habang ya pai je kani Ka Ktien ka jong Blei. Kani ka kitab Jingpynpaw ka lenong ka balai ka dekot ka ba arpo. Mano ba keren ye kini ki Ktien. Bat yano la keren ye kini ki Ktien. Para bangai ki ba iet ki jonga. Ngiju ya puli ya kani ka benta. Nakaway ka por siya kaway ka por. Bat kini ki Ktien ru ngiju bo haki yeng ki sem ki jongi. Leng ba ki frame bat ki way pat. Bat ling ba jo kani ka por ngi sngow to ru. Mano ba keren ye kini ki Ktien. Kiba keren ye kini ki Ktien. Day U Jisu Khrist. Uba utray jonga. Uba utray jongi para bangit kiba iet ki jonga. Uang hakmi ngayeng haka jingkang bat ngatiet. U Jisu u yeng. Hakmat ka jingkang. Jong ka doknut ka mynsiem jonga bat jongi. Bat ule ayu. Utiet para bangit kiba iet ki jonga. Utiet. Day U Jisu Khrist uba utray. Uba yeng hakmat ka jingkang. Jong ka doknut ka mynsiem. Jonga bat jongi ki nongpop ki ba jot bat ki ba rem. Day U Jisu Khrist uba utray. Uba yeng haka doknut bat ka jingkang. Jong ki parabangit ki ba iet. Ki ba don haka balang halodi kaya. La keren ye kini ki Ktien. Hak ya ki parabangit ki ba iet ki ba don haka balang halodi kaya. Parabangit ki ba iet ki jonga. Balai ka penlong U Jisu ban keren igini ki Ktien. Ya ka balang kabadon halodi kaya. U Jisu habau ai ka kubor syapang kani ka balang. Bat ha utau angel jong ka balang halodi kaya. Ong Ka Ktien ka jong Blei. Ka dekot ka bakat sao jong ka de ka lenong ka balai. Ya kini ki ru u ong u amen. Unong pla ubayay ne bat ubashisha ka jing sedang bat ka jing pelong jong U Blei ong ka dekot ka bakat san ya ka ni ka balang lodi kaya uong nga ito kenya ki jingle jong pa
Bapam long ka bakriat, lemne ka basyit, uang ada kwa dik-dik, bapandalong ka bakriat, lani ka basyit. Kadikot ka bakat riu ong, kumtan na bapalong ka basyusay, kriat ruem, syit ruem, ngan saprino ya pa, nakasyuntur jonga. Ang utray pat unang panimbi ya jong U Khrist. Balay uang i gini Ka Ktien. Namar ka dikot ka bakat nyo para bangit ki ba iet ki jonga. Ladang yapay ya ka. Uong nabapaong. Nga ka bariw ba. Bat ngalapan man spa. Tengam don ka jingker do i ruem. Bat pamtip ba mapahi. Palong kata ka balanot kop. Bat ka ba jinjar sat. Bat ka ba duk. Bat ka ba matla. Bat ka ba lyngkot. Para bangit ki biit ki jonga ki ne ki long ki jinglong. Ki ba ka balang lodi kaya ka don. Ki ba utray bat unong panimbi ya jong U Jisu Khrist. Uyo i ya ka way ka donut jogi bangit ha u. Ki ba don ha ka balang ha lodi kaya. Wat sa ong ye kini Ka Ktien. Ha kmi ngayeng ha ka jingkang bat ngatiet. Lada unoru unyo sngau ya Ka Ktien jonga. Bat un play ya kata ka jingkang. Lada ru unyok sngau ya kata Ka Ktien jonga bat un play ya kata ka jingkang. Para bangit ki biit ki jonga ngiyo i hang ne na mar kata. Ba U Jisu om tang ba uyang bat utien. Uong lada ru unyok sngau ya Ka Ktien jonga. Bat un play ya kata ka jingkang. Kani kalong ka jingker pat ka jong U Jisu. Nakabenta way pa uway ni ka way pa ka way ki para bangit ki biit. Kibadon halu di kaya. Ba kin yok sngau. Ba kin sngap. Ba kin syashkor. Ya kan ika jingkot ka jong U Jisu. Ya kan ika jingtiet ka jong U Jisu. U kerpat ya ki. Ba kin yok sngau. Ya ka sur ka jong U Jisu. Ba kin yok sngau ya ka sur ka jong U Jisu. Bat ka baaru. U kerpat ya ki. Om tang bakin yok sngau. Ya ka sur ka jong U Jisu. Handrai bakin lei eiru. Lada kin yok sngau ya ka sur jong U. Uong. Bat. Un plie ya kata ka jingkang. Namar kata habaki yok sngau ya ka sur ka jong U Jisu. Ki don kamru ban lei ei. Kau mut bakin plie ya kata ka jingkang. Ban siyok sngau na markatang yo i hang ni bakampat biang para bangit ki biit ki jonga kadon kam na markata yang i ban le i ei kadon kam ye ki para bangit ki biit ki badon halodi kaya bakin le ei bakin le ei kumba ka shitiu Jacob kalanong kabaning kong kadikot ka baar puar ka ong titolong pi kinong le ya Ka Ktien bat om tang kinong sngau long pi kinong le ya Ka Ktien bat om tang kinong sngau. Bat para bangit ki biit ki jonga na markata. Habang yo i hang ni ba U Jisu na markata. Haba uyeng bat u kerpat ya ki. Ban sngau ban syashkor ya ka jingkot jong u. Bat bakin pelieru ya ka jingkang. Ngiyo i para bangit ki biit ki jonga. Ba U Jisu uyeng syaslem. Uyeng syaslem. Hakata ka jingkot kerpat ka jong u. U klem penbor. Lani uklem kenjat ya kata ka jingkang ba unrung da kabor syapok kata ka donut jong uno o bangit ni jong kanu ka bangit ki badon ha ka balang halu di kaya ngiyo i bau ap syak slem tat hadu bakin doyok sngau bat pli ya kata ka jingkang para bangit ki ba iet ki jonga ngaken mau ya ka wei ka jingitu khana chapang wei unong drodur o ba paunam kata kalong uhalaman hunt. Uhalaman hunt. Ubaladro ya katu kadur. Ba U Jisu uyeng ha ka jingkang. Jesus knocking at the door. U Jisu uyeng ha ka jingkang. Bat hadien ba uladap andro ya ka kadur para bangit ki biit ki jonga. Laong ba ula pen-i ningkong ya kata kadur. Ka ba uladro. Hala ujong uparalok uba iet ujong u. Bat habau ta uparlok uba iet ujong u ula syim ya kata kadur bat ula pek ya ka. Ula pek ya ka. Uang parlok ba iet. Kadur kalong ka ba itenat hadu kata-kata. Henrei nga syim badang don satang kaway ka jingduna. Badang don satang kaway ka jingduna. Bat kata ka jingduna kalong. Uong ya uhalaman hon. Ba piklet bandro. Ya ujing penskem. Ya kan ika jingkang.
lani jong kani ke jingkang. Huk jong kani ke jingkang. Para banget ki beiet ke jonga. Halaman hon ulapet celau jong. Parlok beiet jong Bat ular kie. Daga kemat ka bapu samar kie. Bat ong gini ki Kentien ngan bu Ka Ktien pareng. Wong that's no mistake. I did that on purpose. Because the latch is on the inside. Wrong, my friend, that's no mistake. I did that on purpose because the latch is on the inside. Wrong paralok ba iye jonga. Kamday ka jing bakla. Henrei ngala draw ya ka. Rengkat bat ka jingthmu. Namar uong. Ba jingpenskem. Udon nasyapo jong kani ka jingkang. Para banget ki ba iye ke jonga. Kaya ka ba ngamut ban ong lingba jo kani ka step. Aba halaman hon udroy kani ka jingkang. Draw kum kito ki jingkang. Ki badon ha kani ka pertai. Ki bangi pendon kamay ki yang kisam ki jongi. Ki ba uhuk udon bat po. Henrei udroy ka jingkang ka ba kynja mynsiem. Ka ba U Jisu yang bat utiet ya kata ka jingkang. Para banget ki ba iye ki jonga. Lingba jong kani ka step ka ba mentaru. U Jisu yang hagadok nuot bat ka jingkang jonga bat jongi iwei pa iwei. U Jisu yo yang U Jisu yo yang para banget ki biet ki jonga tang kembang ilong. U yo ka jinget ka ba kumno ngi don ha utrai. U yo langi ai jaka ne em ya utrai hagadok nuot ka mynsiem ka jongi. Ne utrai udon syabar ka jingkang jong ka dok nuot ka mynsiem ka jongi. Para banget ki beiet ki jonga. Lengba kani Ka Ktien ka jong U Blei. Ka khot ka khot yangi. Balada U Jisu dang don syabar ka jingkang ka dok nut ka jongi. Balada U Jisu yang bat tiet. Ya ka jingkang jong ka dok nut jongi. Ka bangi dai ban le ka long tu ngin pendam hau. Tu ngin syak skor ya Ka Ktien ka jong U. Ya ka jingkot ka jong U. Bat tang bangin syak skor ya ka. Henrengin Blei ya kata ka jingkang. Bat ai jaka ya utrai. Haka dok nuot. Haka mynsiem ka jongi. Para banget ki baiet ki jonga namar kata. U Jisu ru. Ukular ya kini ki jingkular ladanging i Blei ya ka jingkang. Bat ni ai jaka ya utrai hapo jong U. Wongan wan rung hapo hau. Kani ka jingkular ngan wan rung hapo hau. Kabamut ka jingkular ya ka jingdon rengkat ka jong utrai. U Jisu Khrist ba utrai uong. Ngan long reng lembat pi. Shaduh ka bawai no jong ka pertai. Ngan long rengkat bat pi. Ngan nom i no ya pi. Lem ni kentai no ya pi. Para banget ki beiet ki jonga. Namar kata lengba jong kani ka step ka menta. Adang ikwa Bu Jisu undon rengkat bat ngi un yalam ngi un sen Charlotte ya ka dok nut ka mynsiem ka jongi. Tungin aja kayo try. Hapo jongi. Bat kularu tang ya kata ka jingdon rengkat ka jong U. Handai ong ru bat ngan ya kawai miet lem bat U. Bat ma U lem bat nga. Ngan ya kawai miet lem bat U bat ma U lem bat nga. Ka thau ya ka ka ni ka jing ya kawai miet. Ka thau ya ka jingkemen. Ka jingkemen ka ba shisha. Ka ba U Jisu un ai na ka benta jonga ba jongi para banget ke beiet ke jonga. Kumba kani ka pertai kan ai. Kani ka pertai ka terwai ya ka jingsuk ba dia ka jingkemen. Henrei ki babun ki mat ya ka tang kendiak por Tang ha itu ipor iba ki kemen ki syat ki sngewbha. Henrei onda ki lalek pai shala ka jong ka yeng. Ka dok nut ka mynsiem ka jong ki ka thli. Ki singkli ki jong ki je namar ki umat ki bacau. Namar balai bakim don ya ka jingsuk. Bat ya ka jingkemen ka basisha. Ka ba U Jisu kular ban ai na ka benta jong ba jongi. Para banget ki beiet ki jonga. Ladang ila longkum ki Kristan ki basyus ai ki badon halodi kaya. Kani kalong ka por bat kani kalong ka jingkot yangi. Bangin IT hau try. Bangin syak bau try. Unrung hapo jongi. Un ya kawai miet lambat ni.
bat mangilam bat u. Bat ngin yo mat shisha ye ka jingsuk ye ka jingkemen ka basisha. Om tang ha gani ka perthai. Henry. Wat ha kata ka bansawan. U Blei Un kurku yengi. Lengba ka ne ka jingpuson na Ka Ktien ka jong Blei. Kan long ka jingkurku na ka benta jong haneng kong. Bat na ka benta jong pi baro ki ba snap ki ba shashkor. Ya ka ne Ka Ktien ka jong Blei. U Blei na ka benta ka buram ka jong u. Amen. Tungin ni duai. Trying i aingu ya meling ban jong ka ne ka por bat ka klip mat. Haba mila ai hangi ya ka ne ka khubor na Ka Ktien ka jong me. Ka ba pen kan mau ya nga bat yangi au Blei. Ba me yeng. Hakmat ka jingkhang bat me tiet au Blei. Ya ka dok nuot ka mynsiem ka jingkhang jong ki para bangai ki ba ye ki ba don haludi kaya. Bat rai Jisu ba kodor me yeng haduk mentaru. Ban tiet ye ki dok nuot ki mynsiem jonga bat jongi ki Kristan ki balasusai ha ka jinglong Kristan ka jongi Blei. Rai rai Jisu ba ye ngi doai ha me. Ba meni snei yangi ba meni rap yangi. Ba men ai bor men pen syait bor yangi. Rai Jisu ba ye habang yo sngow ye ka sur ka jomet rai. Ngin ple ye ka jingkhang ka dok nuot jongi bat ngin ai jaka ye me hapo jongi. Men syongsa hapo jongi Blei. Bat men pendap shisha yangi da kata ka jingsuk bat ka jingkemen ka ba shisha. Tu shimti trai na kamar kata. Habangin jam ngin ya ha ka ni ka sngi baro ka we. Tu ya lam mami ka jingjam jongi. Tu sen Charlotte yangi. Met mynsiem bat jingim jongi. Ngi IT ha me ko trai. Naduk menta. Haduk bom jikut ngi apande ka jinget ka baskem. Ha ka kyrteng jami trai bu unong peniam bi jongi U Jisu Khrist. Amen.